Ki khubor ka Batesi TV. Ka umdih ba shngiam bad pynjah sliang. Umrupa Premium, Meghalaya. Bull, a specially designed machine that is stronger, faster, more powerful and fuel efficient. Contact Orange Automobile at 9774003555 or 9615847757. Ki don ruh kine ki tiar pyrsawa. Sngewbha ban ïaleit nangne shaduh shatei shaneng. Ki u ba shatei shaneng. Ka rynsan ïalap election na kajuh ka rynsan ïaïeng lang kaba la long ha Ïewriangdo ha ka 14 tarik Rymphang 2025 ka la long kaba shongshit bha namar la ïashim bynta da baroh ki seng saiñ pyrthei ryngkat ki kyrtong kiba aireng ïa ka election MDC na Mawshynrut constituency. Ïa kane ka rynsan ïeng lang ban ïalap election la pynïaid da ka Dorbar Shnong Riangdo ha kaba la sakhi ruh ba ki nongkyrshan jong ki artylli ki seng saiñ pyrthei, kata ka seng HSPDP bad ka NPP ki la ïa mih paidbah puk ban pyntdem thui ïa ka Ïew Riangdo da kaba ai jingkyrshan ïa la ki jong ki kyrtong, kata ïa u Bah Starly Rashir uba long kyrtong jong ka HSPDP bad ïa u Bah Cardinal Sohshang uba long kyrtong jong ka NPP. Ki kyrtong kiba la kren ha kane ka rynsan ki long u kyrtong jong ka seng Congress u Bah Kodang Rashir, u kyrtong ka HSPDP u Bah Starly Rashir, u kyrtong ka UDP Bah Sranli Rongrin bad u kyrtong ka NPP u Bah Cardinal Sohshang. Ngi ïeng ïa kane ka kam candidate MDC ba ngin peit ïa ka riti ka dustur jong ngi, nangta ïa ka imlang sahlang jong ki shnong ki thaw, ïa ka imlang sahlang jong ki nongshong baroh khoit, te paidbah baroh, nga kyrpad ïa phi ba sa shisien sngewbha ban jied biang ïa nga. Te ha kane ka 21 tarik jong une u February ka dei ka last ban thep vote. Te kane phi la ïa mih, phi la ïa ïeng hangne da kaba shitom, nga tharai phi la don naduh ka mynsiem. Lada ym don naduh ka mynsiem, phim da rat ba wan ban ïeng hangne. Te na ka liang jong nga, nga kyrpad katba lah ïa uwei pa uwei ba phin sngewbha ban shon ïa ka sap ha u dur u sing. Lada long kajuh, balei ngi la ïa mih ha kaba dang tba ban ïakhun pyrshah? Ngi don la ka jong ka jong ka nongrim. Bad phi i ïa utei u nongïalam ba rangbah jong ka seng VPP. Ynda la dep ban ai tiket ruh ïa ki party jong la jong u dang weng. Nangta phi i ha Shillong ka JIU, une lane kane ka party kam ju burom ïa ki bor shnong bor thaw. Lada kane ka party kan wan ha ka bor synshar, ko ki paidbah bishar bha, ïoh kan ïuh roit ïa ki bor shnong bor thaw, ïoh kan ïuh roit ïa ki bor elaka, ïa ki bor ka ïit bad ka ima. Hynrei ma ngi ka seng HSPDP ha ka manifesto jong ngi, ngi la kular sha ki paidbah ban pyntrei kam kham bha shuh shuh ïa ka Sixth Schedule, ka ban ai ïa ka bor synshar, ban pynkup bor ïa ki bor shnong bor thaw bad kiwei kiwei ruh. Ki la sdang ban kren kulmar, wat ban kynthoh ïa ngi ki nongkyndong, ban ong ba ma ngi ki nongkyndong ngim tip ïa ka sang ka ma. Lada ma ngi ki nongkyndong ngim tip shisha ïa kata ka sang ka ma, kata ma ngi ngi la kup ïa ka dur kiba ana lane kiba khlem khmut, khlem khmat, khlem kjat. Hynrei ainguh ïa U Blei uba ai ïa ngi ïa kata ka jingmut kaba shai ha ngi ba ngim dei kiba ym tip ïa ka sang ka ma, dei kata ngi kup ïa kane ka dur kaba briew kaba la shna da U Blei ïa ngi. Bishar bha ko ki paidbah, katne u kren beiñ ïa ki nongkyndong, nga ngeit phin sa jubab ha ka 21 tarik. Ha kawei na ka jingïalang u la ong ba ngam shym la kren kumta, hynrei to da peit bha ïa ki video la sdang ban sngewthuh ïa ka jingbakla. Ka ktien kaba thiang bad ka ktien kaba kthang shisien la mih, ym lah ban delete shuh, khamtam ba kane ka juk stad mynta. La sdang ban sngewbha beit. Hynrei une u rangbah uba long nongïalam jong ka VPP, ban pan map ruh u sngewpoh, namar u ong ba shuwa ban ïap ruh, wat ïa U Blei ruh ngam donkam ban pan map shuh. Hato ngi shaniah kum uta u nongïalam uba tip briew tip Blei, uba ïalade, ïoh lehse kawei ka sngi un ong nga dei U Blei? Kane kaba ma. Namar kata kum ki khun Khristan ngin bishar bha bad ngin ai ïa ka jubab ha ka 21 tarik. Kane ka rynsan kaba nga ïeng nga kwah nga thrang. Ka jingïaleh ban long nongïalam ha ka jingim ka jong nga ka dei sa ka thong kaba naduh dang rit. Haba nga masi nga long u nongïalam ïa ki nong masi. Hadien ba kaba nga la leh, nga la dep ban pule, nga long ki nongïalam ha skul. Class 10 nga dei class captain. Ki don ki paralok, classmate jong nga, nga trai, ki classmate jong nga, haba nga ïeng hangne nga rynsan, nga trai, ki don ki ban pyrkhat ïa nga, uei utei Bah Cardinal. Mynta nga wan hangne kum u candidate jong ka party NPP. Balei ba nga jied ïa ka party NPP? Tang kane ka party kaba nga ong, kata ka party kaba pynlong ïa ka jinglong kawei ïa ka jylla Meghalaya. Balei nga ïeng na kane ka party NPP? Nga ïohi ba tang kane ka party kaba long u soh jong ka jingkyrmen ïa ka lawei jong ka jylla Meghalaya bad ïa ka lawei jong ka ri Jaintia. Hangne khamtam ha ki constituency kiba long kyndong kum ka dong ma nga ma phi. 2019 phi la pynjot kum burom ïa Bah Jigor Matang. I la ïoh ban long ïa ka lam ka burom ka jong ka Mawshynrut constituency, i la long Deputy CM. Kaei kaba wanrah hangne hapoh Shnong Riangdo? Ka skim kaba 2 klur tam i la wanrah hangtei society. Kata ka dei ka jingïalang. Phi kwah ne em u Bah Dkhar un wanrah kum ba wanrah Bah Jigor? Lada kwah, jubab. Jubab, jubab. Kata ka dei ka bynta kaba na ka liang jong nga nga kwah. Phi kiei kiei ki bynta kiba ki nongkren la kren. Nga hangne kum u kyrtong u candidate nga da kwah eh ïa kaba nga kwah ban ïathuh ïa phi ïa kaei ka jingthrang ka jingkwah jong nga. Ki kren hangne ba ka election khamtam 2023, ka party kaba kumta, kaba kumta kumta, ki nongïalam kiba la rai kut rai dam. Na ka bynta kiei kiei ki jingkwah ki jingthrang ki jong ki kiba ker ïa u rai ding ïa ka NPP. Kaba kut ka long hadien ar sngi puk sha ka NPP. Da ka burom ki nongïalam jong ka Hill State ka HSPDP, nangne ka kawei ka lama ki rwai, kawei ki rwai. Ka party HSPDP ka kawei ka sur haduh Delhi, hadien ar sngi poi sha ka NPP. Kata ka dei ka history. Mynta nga kwah ban ong ïa phi, ha kaba dei bad kiwei ki party, khamtam ka party Rilum, ka party HSPDP, nga ong shaei ki issue ki jong phi. Em, mynta ba ngi don hangne ngi la klet ki issue. Ngi hap ban ïa kwah ïa ka development. Balei phim rung sngewdon? Balei phim ap dur pula la ka sing, sing, sing? Kane ka jingkylli, kane ka jingkwah, kane ka jingkwah, ka dang ka dang ka dang ka dang. Kane ka party Congress ka dei ka party kaba nyngkong tam. Ka party Congress ka dei ka party kaba la slem bha ïa ka ban synshar ïa ka ri India. Hapdeng ka jingsynshar ka jong ki ïa ka ri India, kam don kano kano ka jingeh na ka bynta ki jaitbynriew, na ka bynta ki nongshong shnong, na ka bynta ki niam ki sot. Hynrei haba ngi ïa nujor bad kiwei pat ha kine ki sngi, ngi ïohi ba la bat ïa ka jingsynshar lyngba kane ka party BJP, la pynmih shibun ki huri hura, la pynmih shibun ki jingeh na ka bynta jong ngi ki nongshong shnong, na ka bynta jong ngi ki paidbah hapoh jong ka jylla, hapoh jong ka state, hapoh jong ka ri India baroh kawei. Kwah ïa ka ban pynshai ïa phi ïa ka jingkordor bad ka jingmyntoi jong ka District Council. Mynne ngi la ïohsngew ïa u nongkren uba nyngkong na ka bynta ka jingdon jong ka District Council. ïa ka District Council ka dei ka bor jong ka Congress kaba la wanrah bad ba la ai na ka bynta ka Ri Lum Khasi ka jong ngi hapoh ka jylla jong ka Meghalaya. Kaba kata ngi donkam ko phi ki paidbah ha kine ki sngi ban na ka bynta kane ka District Council, ka jinglong jong ka District Council ka long kawei ka bynta kaba khraw tam ba ngin ïoh ïa ka jingmyntoi. Namar hapoh jong ka District Council kumba ngi la ïohsngew sha khmat ka don kane ka Sixth Schedule. Ka don ka Sixth Schedule ïa ka ban peit ban khmih ïa ka khyndew ka shyiap ka jong ngi. Lada ka District Council kam don shuh, kaba mut ngi ki Khasi, ki Ri Lum Khasi, ba ngi kiba don ha kane ki jaka ki bynta ki jong ngi kam don shuh. Don ki party ha kine ki por hapoh ka jylla ka jong ngi, jong kane ka regional party, ki Seng Ri Lum ka jong ngi. Ha ka por election ngi don shibun ki jingkular. Ha ka por election ngi don shibun ki jingpyni na ka bynta jong ki paidbah. Ynda la jop pat, ynda la jop pat ngi klet noh ïa kiei kiei ki jingkular ki jong ki. Kumta ha kine ki por nga sngew ban ong ban ïathuh ïa phi, ban pynshai ïa phi kum ki paidbah kiba sngap ha kane ka sngi. Na ka bynta kane ka party ngin hap ban choice, hap ban jied ïa kita ki party kiba dang don kata ka hok ïa ka ban synshar ka longtrai jong ngi ki jaitbynriew ha kine ki sngi. Kane ka dei ka por ïa ngi kum ki nongshong shnong ba don ka jingkitkhlieh na ka bynta ka ïap ka im jong ka jaitbynriew. 5 snem ynda la kut ka samoi kumba la pynbeit ryntih da ka sorkar India, ka la kut ha une u snem bad ngin hap ban jied thymmai ïa ki nongkitkam jong ka dorbar thaw aiñ shatei sha ka District Council. Ngi tip shai ba hapoh ka ri India jong ngi ki don lai tylli ki election. Ka election kaba nyngkong ka dei na ka bynta ka election MP ïa kaba u dei ban ïasaid na ka bynta ka state ka jong ngi. Ka election kaba ar ka dei na ka bynta ka election MLA ïa kaba ki lah ban pynroi pynpar bad ban pynitynnad ïa ka shnong ka thaw jong ngi lyngba da ki skim bapher bapher. Bad ka election kaba lai ka dei kane ka election MDC ïa kaba ngi lah ban ong ka stieh jingïada na ka bynta ka jaitbynriew ka jong ngi. Lyngba kane ka Sixth Schedule ïa kaba ka sorkar India ka la ai na ka bynta ki rit paid jong ka jylla ka jong ngi, ka long kaba ngi la practice, ngi la pyndonkam ïa ka naduh ba ki por ba mynshuwa haduh mynta mynne. Ka long kaba bit bad ka long kaba biang, hynrei kaba donkam ta pat ïa ngi mynta ka dei ban pynbha shuh shuh ban pyndang skhem ïa kane ka Sixth Schedule na ka bynta ka bor ïada na ka bynta ka jong ngi. Ngi tip shai ba ka ri ka jong ngi bad ka jaka ka jong ngi ka long tang khyndiat ngi don, ngi dei kita ki rit paid ïa kaba ki la dang ngi nujor bad kiwei pat ki jylla. Dei hangta ka jingtieng ka jingsyier ka long na ka bynta ka jaka ka jong ngi. Namar ngi lada ngi kheiñ lang ïa ka jingbun paid jong ka jylla ka jong ngi, baroh shi jylla ngi dang pang tang ha ki 30 lak, 36 lak tam bad lada ngi ïanujor bad ki refugee kiba don hapoh Bangladesh la don 5 klur tam. Lada kumno kumno ki aiñ jingïada jong ngi hangne ka jylla ka jong ngi kin synjor lane ka jem kata ka jingtieng ka jong ngi ïoh ba kine ki poiwir kin wan tang 1 klur ka la ngi la duh kata ka jait ka kynja ka jong ngi. Ngi donkam kum ki samla ïa ka ban mih shakhmat na ka bynta ban wad ïa ki lad ki ban pynskhem shuh shuh ïa kine ki aiñ na ka bynta ka jingïada ïa ka jaka ka jong ngi, ka jinglong trai jong ngi ïa ka khyndew ka shyiap ka long ka bynta kaba kongsan namar ba ngi donkam ïa ka jaka ka jong ngi. Na ka bynta ka jaka ka jong ngi, ka jinglong trai jong ngi ïa ka jong ka shyiap bad ka jingkheiñkun jong ngi ha ka kynthei ka long kaba donkam kaba don ha kane ka Sixth Schedule. Dei halor kane ka nongrim ba ngi kum ki samla nga ong ki nongkitkam na ka bynta ka imlang sahlang la 20 snem nga la kit ïa ka lyngkor kum u nongïalam jong ka KSU bad u dkhot jong ka KSU la 12 snem bad nga kum u nongïalam jong ka HYC 8 snem, 20 tylli ki snem nga ïaid ïa kane ka jingshakri kaba rit jong nga hapoh ka jaka jong la jong. Nga tip ïa ka jingeh jong ngi shane sha West Khasi Hills. Ngi tip, ngi sngewthuh beng beng ïa kata ka jingeh jong ngi kiba don ha kane ka jaka. Kiei kita ki jingeh kiba ngi don ha kane ka jaka? Ngim lah ban jer ïa ki jingeh ki jong ngi kiba don ha kane ka jaka. Dei halor kane ka nongrim nga pan ka mynsiem, nga dum ka mynsiem kumno ki briew jong ngi ki ïoh mad ïa kine ki jingeh. Hynrei kaba sngewsih, ha ka por election ki briew jong ngi ki ïa shad, ki ïa kmen, bad ki briew jong ngi ki tip tang ïa kata ka jingkmen, hynrei kim tip pat ïa kata ka jingsngewsat ïa ka jingim ka jong ngi ha kaba ngi im da ki snem, da ki phew snem. Hynrei kaba sngewsih, ki tip tang ïa kata ka jingshai na ka bynta ka jong ngi, hynrei kim tip pat ïa ka jingsaja na ka bynta da ki phew snem ha ki jingim, katno ka jingjynjar ki briew jong ngi. Ngi long ha kine ki shnong jong ngi. Ngi tip u vote bum jong ngi sha kane ka jaka ka jong ngi ka dei ka rep ka riang. Hato la don mo ki nongïalam uba la peit ïa kata, ïa ki nongrep ha ki jaka ki jong ngi, na ka bynta ka jingpynsuk ïa ki nongrep jong ngi, kiba ïada ïa kita ki nongrep jong ngi, ki la pynreh pynsah ïa kata ka kormur jong kita ki mar rep kiba la pynmih na kine ki shnong ki jong ngi. Ngi ngim don kata ka lad ban ïarap ïa phi da ka spah, ngi ngim don kata ka lad ban ïarap ïa phi da ka hajar. Hynrei ngin ai ka jingshakri ïa phi da ka bor met, da ka bor phad, lada phi sngewbit ïa ngi ban ai ïa kata ka jingkyrshan ha kane ka kynti. Ka UDP ka dei ka seng kaba la rim ha ka jylla ka jong ngi, kaba la ai ka jingshakri ïa ka jylla ha kine ki snem kiba la leit noh. Bad ka EC kaba don jong ka district ha kine ki snem ba la leit noh, ba la ïalam ïa ka District Council, ki aiñ kiba la don ha ka, ha lyngba ka jingïalam jong ka UDP, ka long ka ban pynbit pynbiang na ka bynta ka jylla ka jong ngi. Te na ka liang jong nga, nga sngew ban ong ba ha kane ka por ba kum ki nongshong shnong, hashwa ban jied ïa ki nongïalam sha ka dorbar District Council, ngi dei ban pyrkhat bha kumba ngi tip ka sorkar ka la buh da ka age limit na ka bynta ki nongtreikam ïa ngi kum ki nongtreikam. Ïa ki officer, ban pynshong thait ïa ki officer ka la buh 58 snem, ki IAS 60 snem, ki Judge of the Supreme Court 65 snem. Lada ngin jied ïa ki briew kiba la tam ïa kata ka snem, kumno ki lah, ngin kyrmen ba long ba lah ban thaw ïa ka aiñ. Bad kum kham shuh shuh kaba nga ïohi ha kine ki sngi ba ka jingjied ka jong ngi lyngba da ka jingshaniah ha kiwei. Hynrei nga ong ïa phi, kane ka bor ban shaniah ïa kiwei ka long kaei kaei, ka long kaba ma. Namar ba ngi tip shai ba ka District Council ka donkam ïa uta u MDC uban ïasaid, uban ïada na ka bynta ka jingbit jingbiang jong ngi. U MLA jong ka Mawshynrut u dei u member jong ka Border Committee. Bad kata ka dei ka jingangnud ha ka por ba nga wan ban pynshai sha u paidbah ba phi pynkyrshan ïa ka party khnang ba ngin ïoh ban kren ïa katei ka jingeh kaba ngi lyngkrang ha ki khap border ba ngim pat don ïa u pud u sam. Sngewburom barit ba phi dei u member jong kata ka committee. Nangta ruh ngan ong, kito ki party kiba pynkhih ïa ka reservation policy, haba khot ïa ki ha ki committee kim wan uto uba heh tyngam, uba leit ban ïakren tang ha ki jaka ïew, tang ïa ka committee um wan, u Barit Mythoh u dei u member jong kata ka committee. Phi dei ban sngew sarong ko ki nong Mawshynrut. Ha u seng! Kaei ka election MDC, kaei ka District Council. Nga la ju pynkynmaw ïa phi naduh 2018, haba nga wan sha ki shnong ki thaw ki jong phi ban pynshai. Ka District Council ka dei ka ïing dorbar korbar riti, ha kaba ngi la ïoh ha u snem 1952, hadien ba ngi la lait na ka kti sorkar phareng, hadien ba ngi la pynïasoh bad ka ri India. Namar balei? Ngi dei ka jaitbynriew kaba don la ka jong ka ktien, ngi don la ka rukom bat khyndew bat shyiap kaba pher, ngi don la ki jong ki riti ki dustur, bad ngi donkam da ka bor kaba kyrpang ban ïada ïa kine kiei kiei. Bad nga ainguh ïa U Blei ba lada u plie ka lad ka lynti, nga la ju ïakren bad i Barit, lada ma nga ma u Ma Sarli ngi jop shisha ha kane ka kynti, kane ka amendment kaba 125 ban pynkhlaiñ bor biang ïa ka Sixth Schedule. Nga la ju ong ïa i Barit, lada ngi jop ne ngi rem ruh, ngi donkam ban pynbor ïa ka sorkar jylla bad ka sorkar kmie ba kan pynkup bor biang ïa ka District Council. Namar ki ai ïa ngi ïa ka District Council bad ryngkat ka bor jong ka Sixth Schedule, hynrei ka jingmut jong ka sorkar India, ynda ngi la ïoh ïa la ka jong ka jylla, kaei ba ka la leh? Ka ka pynrung ïa ka kharara, kaba pynduh bor ïa ka District Council. U Mayen u la kren naduh kito ki por. U la ong ka jingdon jong ka kharara ka pynduh bor ïa kane ka stieh ban ïada ïa ka jaitbynriew ka jong ngi, namar ngi ïohi shai kdar. 1996, ka Supreme Court ka tuklar da ka aiñ bym shah shuh ban bom ding, kylli ki department ki jong phi. Hato dei ne em ki nong West kiba jaw ummat bruk, haba knieh kynthet ïa ka hok longtrai halor ka khyndew ka shyiap, bad knieh kynthet ïa ka pliang ja jong khun ka Bri u Hynñiewtrep? Ym ju don ba sngap. Kito ki juh ki MLA nongsor kiba beiñ kiba kynthoh u Bah Hoping, u Bah Kharara, u Maram Bieit uba pyrshah katba don ki aiñ. U Mayen u la long kum u Noah, u la dep ban ïathuh lypa. Hynrei kim ju sngap, thik kum u Noah. Kaei kaba u Mayen u la ïathuh lypa ka la urlong. Te maw ym long, te shyiap ym long, te mawlieh ym long, te mawiang ym long. Hangno kata ka bor jong ka District Council? Lada u paidbah u ibit ïa nga bad ïa i Ma Sarali ba ngin long kita ki MDC ryngkat bad kiwei ki MDC jong ka party, kane ka mat jingdawa jong ka party jong u Mayen Hoping Stone Lyngdoh ka im haduh kane ka khyllipmat kaba nga ïeng hangne ha khmat jong phi. Ba nga la ong i barit, lada ngi poi sha ka thong lane ngim poi sha ka thong ruh, ngi hap ban thoh, ban leit, ban ïakren, ban weng ïa ka kharara kaba pynduh bor ïa ka jaitbynriew. Namar ka khyndew u dei uwei na ki maw byrsiew uba tynrong ïa ka jaitbynriew ka jong ngi. Ka ktien Khasi, haba im ka ktien im ka jaitbynriew. Kren, ym don sing shuh, mynta ki sing ki la mih biang na krem. Mynta ka kynti. Nga tip shai kdar lada u Nongpoh Nongthaw u ibit ba da ka jingïarap lem jong une u MLA jong ka Mawshynrut constituency kaba syndah syndah u ai ïa ka jingkyrshan ïa nga ban pynkhlaiñ ïa ka party ha Nongstoiñ. Ka lama jong u sing kan sa kaweh ha ka 24 tarik. Ba nga kyrpad rit ïa phi ki nongkyrshan nangne na Mawshynrut constituency. Buh ha ka jingduwai na ka bynta ka jong nga, ha kaba jar jar kren lem ïa ki bahaïing ki bahasem bad ki paralok ki parajor kiba don hangtei ha Nongstoiñ constituency. Ha u sing! Ki nongkyrshan jong ka HSPDP kim dei ki kada, kim dei ki khla, ki dei ki nongbishar, ki dei ki sing. Bad phi ki dei ki sing, kiba dei ki nongbishar, wat nym sngap ïa ki kyntien kynnoh kynthoh pynjah burom ïa u MLA, ïa ka party. Phi dei ki nongbishar, bat skhem ïa la ki jong ki nongrim, mat dang ïa kynnoh kynthoh kiwei, hynrei phi pynïeng skhem bad 24 tarik ka lama ka jong u sing ruh kan kaweh biang ha Mawshynrut. Ha u sing!